Ni bek soi. Ki ksoi ko bun ba kane thaiñ shane. Ko ka ksoi shane ko bun. Ya. Awa na ne. Ban bei ki ksoi. Nde bei ïa u briew. U Jisu u phah ban leh ïalap ha ki shnong marjan. Peit ïa ki ksoi ha ka thaiñ ka jong u Jisu. Khnang ba ki nongshong shnong hangne ïoh ïa ka jingsuk ka jingkmen. Ma la jur palat ka jingsniew. Ka jingbaphai. Ken lei da na ïong sha ka klim ka awria. Thok ka lamler ka bamsap. Woo! Pyrthei. Tang ïa jingjyli suda. Ka jingbaphai. Ai nga ïa U Blei. Ka sngew ïa kane ka ktien ka. Ïa la ngin ïa leit sha kawei pat sha ki shnong kiba marjan. Hooid, man shisien shi bnai ïoh ban leit ïalap na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Ha kane ka por ngam kwah ban kren ïa kane ka lynnong. Hynrei nga kwah ban wanrah ïa phi ka khubor ban kren shaphang U Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka janmiet na ka gospel katkum u Ïoannis, 14 lynnong, ka dkhot kaba 17. Ka Baibl ka ong kumne, ïa kane ka dkhot na ka gospel katkum u Ïoannis, 4 lynnong, dkhot kaba 17. Ïa U Mynsiem ka jingshisha kan, ïa ba ka pyrthei kam lah ban pdiang, naba kam lah ïohi ïa u, lane kam ithuh ïa u. Phi hynrei phi ithuh ïa u, namar u ïasah bad phi, u long ruh ha phi. Ha kane ka por ka ong kumne, U Mynsiem ka jingshisha kan. Mynsiem ka jingshisha. Kata ka dei ka khubor. Mynsiem jong ka jingshisha. Ba ngi wan hangne, ka ban pynai ïa ka khubor sha phi. Ïa ka khubor jong ka jingshisha. Shitom pynïoh ha kine ki sngi. Namar ba ka pyrthei mynta ka kynriang ka mutlop. Ka jingpyntip. Naduh 2013, ka pyrthei ka sdang sniew dur. 2013, 2014, 15, ka jingshisha ka sdang kynriah. 2017, dang paw shisha ka pyrthei. Phi tip, tip, ïa i, ïa i. 2018, nang paw shisha. 2019, nang paw shisha. 2020, la paw syndon. La ïeh da ki khmat. Bad ha kane ka por, nga kwah ban pynbna ïa phi paidbah, ïa une U Mynsiem jong ka jingshisha, ba ka pyrthei kam lah ban ngeit, kam lah ban pdiang. Namar kam ïohi, ba kam ïathuh, uei uta U Mynsiem Bakhuid. Mynne katba nga dang ïaid lynti ban poi sha kane ka shnong jong phi, nga ïathuh ha por kali nga ong ba ka jinglong sawdong. Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Mynta ngi don ha ka ïa jong U Mynsiem Bakhuid. Ïa U Mynsiem Bakhuid, phim lah ban kren ïa u kumto. Ym dei ba phi pule theology. Ym dei ba phi pule, da ba phi don spah, ba phi tip ïa U Mynsiem Bakhuid. Ba U Mynsiem Bakhuid um shong da ka jingstad kaba phi pule internet. U Mynsiem Bakhuid um shong ha ka jingstad kaba phi mutdur ïa phi. Kam dei. U Mynsiem jong ka jingshisha, dei tang U Blei, Khun, U Mynsiem Bakhuid. La ai na U Kpa ha U Khun, U Mynsiem Bakhuid, ha ki briew la jingïeit da U Blei ban kren ïa ka jingshisha. Ïa ka jingshisha ngim lah ban kren da ki briew ki kynja doh. To mynta, lada Pastor Sting dei secret mynta, phin nud ba long Pastor Sting ngeit Mynsiem Bakhuid. Lada Pastor Sting bam kwai, phi ngeit ba nga dei pastor. Eh? Ba ka bam kwai ba ka dei secret, nga dei pastor. Eh? Ong si. Namar ba ha kane ka ri jong ngi, nambor ka bam kwai dei secret, ngi kren ïa U Mynsiem Bakhuid. Kumno phin ong ba ngi kren ïa ka jingshisha? Ïa U Mynsiem jong ka jingshisha, dei tang ki briew kiba kren, kiba ai da U Blei. Ba dei na ka daw, shitom ba phin kren ïa ka jingshisha. Haba phin kren ïa ka jingshisha, phin thikna ïa lade, hato phi long ki khun jong U Blei? Hooid, nga tip baroh phi ong nga dei ka balang U Blei, nga dei khun jong ka balang U Blei. Nga dei khun jong ka balang Katholik. Nga dei khun jong ka balang jong ka balang Presbyterian. Nga dei khun balang baroh. Tang ka doh suda. Tang ba nga ong ïa phi, ki khun ki jong U Blei ki pher. Ba ki khun jong U Blei ki kren ïa ka jingshisha, ba ki ïalap ïa ka jingshisha da U Mynsiem Bakhuid u hikai ïa ki. To ngin pule na ka shithi sha ki Nong Rom ka lynnong kaba 8 ka ong kumne, ka dkhot kaba 14. Namar kat kiba ïalam da U Mynsiem U Blei, kita keiñ ki long ki khun U Blei. Namar phim shym la pdiang ïa ka mynsiem ka jinglong mraw pat ïa ka ban sheptieng. Hynrei phi la pdiang ïa U Mynsiem ka jingtyngkhun da kaba ngi ïalam kyrpad, Abba, ko Pa. Uta U Mynsiem hi keiñ uba ïaphla shai ryngkat bad ka mynsiem jong ngi ba ngin long ki khun U Blei. Nga ainguh ïa U Blei na bynta jong kane ka sngi. Khublei shibun eh phi ïa wan jong kane ka jingïaseng. Khublei shibun eh kane ka shnong. Phi la shah ïa ngi ban wan ïalap. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Haba nga pule ïa kane ka dkhot, ka long ka challenge ïa nga nyngkong. Ka long ka challenge. Hato ngin nud ne ban ïai ka jingshisha? Phi tip ban leit sha bneng em, kam dei u suk. Phi kwah ban poi sha ka ri ba U Trai u kular ïa phi, phi hap long ki briew kiba kut jingmut. Hap dei ban long ki briew kiba ïai bad ka jingshisha. Nai ïa khleh jaktung kumba khleh ka pyrthei. Haba phi kwah ban ïashem U Trai, kaei ka jingthmu jong phi shakhmat? Kaei ka thong jong phi? Ko ki nongshong shnong Wahlyngkei, ko ki para baieit baroh, kaei ka thong jong phi shakhmat? Ka thong aïu jong phi shakhmat ka don? Ba ka don aïu hapoh ka dohnud jong phi? Ba nga kwah ban ong ïa phi, ka thong jong ngi ka long ban ïakren ïa U Jisu shakhmat, ban ïashem ïa U Jisu hangne suiñbneng. Ym dei hangne, ym dei hangne surok, ym dei hangne ha ïing jong phi, ïa mane jong phi. Ym dei, hangtei suiñbneng, hangtei. Sa peit bha, la wan ka jinglong noh em? Hangtei u ïeng U Jisu. Hangtei. Tang ki briew ba ïai ka jingshisha ki sa her sharong. Ki briew ba kjat doh ki ngat ha u mrkhlaw. Ym slem shuh, paidbah. Ïa kata kam slem shuh, namar u mrkhlaw ruh la jan bha mynta. Ka pyrthei ruh ka la pynkhreh ïa la jong ka policy treikam jong ki. Hynrei nga ïa phi, to tip ïa kane kawei, ba ka jingshisha ka dei ïa phi ban mad noh ïa ka. Phi la long Khristan katta snem, ka la dei ka por phi ban sngewthuh shaphang ka jingrong noh. Kam dei ka jingwan arsien, ka jingwan arsien hadien u mrkhlaw. Mrkhlaw pynwan mynta, 66 u pynwan, u sa wan. Ba sa pynwan uta, ngi dei ban ïoh ïa kane ka lynti jong ka jingshisha. So, ko paidbah, phim ngeit kan jia kane. Bad dei na kata ka daw, kane ka khubor nga kwah ban ai sha phi. U Mynsiem jong ka jingshisha keiñ. Tang mynta u snem 2024, haduh ba kut u snem, sa peit jia aïu. Ha u snem 2030, naduh 2021 haduh 2030. Kine 10 snem, phin sa ïohi ka briew ka bym ju dih kiad kan sa dih kiad. Kynthei ka bym ju don lok san ngut kan sa don lok san ngut. U briew u bym ju leit jingïaseng un sa leit jingïaseng noh. Briew ka bym tim sih kam tim sih shuh. Ka bym ju tim mynshuwa kan kylla tim kylla ma ka. Ka briew ba ju leit jingïaseng kan sa kylla lorni kiwei. Kata kan jia. Un ym wad, un sa wad ïa u Jisu. U riewniam un ym wad ïa u Jisu. Ïapher nangta. Kaba klim, para shata kan wad ïa u Jisu, pynmap. Jisu sa map ïa ka. Sa peit, ong u Mynsiem. Kren ïa kata ka khubor. Ki nongpop kin sa wan noh khlem pep ban ïa shakhmat. Nang bun ki nongpop kin sa wan Jisu. Amen. Kata ka dei ka sa jia. Ka khubor kan sa jia ha kane ka sngi ban wan. Hooid, mynta nga la ïoh ïa ki duk shibun ki la wan ïa sha ki. Nga ainguh ïa u Mynsiem U Blei u la ai ïa kane ka jingai shaphang une u Mynsiem. Uta u Mynsiem hi keiñ un ïaphla shai ryngkat bad ka mynsiem jong ngi ba ngin long ki khun U Blei. Nga ïeng hangne ngam dei khun jong ka balang. Oi, ngam dei khun jong ka balang. Mano khun jong ka balang hangne, to rakti. To, ki khun jong ka balang rakti. Oh, phin nud ra. Sa sa mai, sa beh u rangbah balang. Sa sa ot balang. Ïeng hangne nga dei khun jong U Blei. Kaba dei, nga dei khun jong no ba? Khun jong ka shnong. Hooid, ka dei khun jong ka shnong ka dong. Bad ha kane ka por, ha kane ka phai-sngi, u Mynsiem jong ngi, jingshisha keiñ, ban pastor shatei ngi ïeng hangne, um dei khun jong ka balang, u dei khun jong U Blei. Jingrwai 5 Mynsiem 153, nga long khun U Blei. I am the child of God. Te haba long khun U Blei, kata ka jingsngewnguh ïa i tang ka jingjop suda. To, nga sa ïathuh ïa phi kiei kiei ba kynja mynsiem shakhmat. Shuwa nga pynkut ïa kane ka khubor. Kane ka kyntien kaba ong, u mynsiem jong ka jingshisha keiñ, ka pyrthei kam lah ban pdiang, kam lah ban ngeit, ba kam ïohi. Hynrei phi, phi ïathuh, un ïasah, un ïalong lem bad phi. Nga ainguh ïa u Mynsiem jong U Blei, ba u Mynsiem jong ka jingshisha, ka treikam jong u ka long kumne. Une u Mynsiem jong ka jingshisha keiñ jong U Blei, ba pynsleh, da pynsah ïa u Blei, ka long kumne. Kaba nyngkong, une u Mynsiem jong ka jingshisha, i Pastor Sting i ïaid bad u Mynsiem, ba une u Mynsiem jong ka jingshisha u don ha ka dohnud jong nga, ba phi kren ïa ino ino i kong ne i bah, ba U Blei u ïeit palat ïa phi. Ha kane ka por em, ine i bah ïoh ka jingktah, ba hangto ïashem bad U Jisu. Ban mad ïa ka jingpynim markhmat. Nga ong ïa uwei u nongwait, ong U Jisu u ïeit palat ïa phi. Khynñiuh mar sha ïa, ban ïakynduh markhmat. Nga ong U Jisu u ïeit ïa phi. Khynñiuh. Mar kata nga i ba ksu na khynñiuh khrud, da khynñiuh da briew. Nga shu wad bok tia khlieh mar khrang khrang madan. Na kala na kala madan. Ah! Ah! Nuk. Kaei ba jia? Namar u Mynsiem jong ka jingshisha. Kata phi. Pastor Sting don u Mynsiem jong ka jingshisha. Une u nongpop u kylla hangto dei. To don u Mynsiem jong ka jingshisha. Kaba eh phi pyrkhat ba mut ïa u ait mynta. Phi kren ka jingstad ym poi shisha. Hynrei u Mynsiem jong ka jingshisha, phi kren ïa u Mynsiem hangto hi, u briew ait hangto, hangto pdiang. To, dei nangta bad kyndit nangta u kyllon, u leh rai. Hari, balik balik sor. Ka tom leh ba shong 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 shong. La bis ep pop. La bis ep. Te ka lok la khynñiuh. Ïa i u lok kyllon. Ka la kmen. Te hadien pat, ïa pastor la sting mynsiem jong nga. Ka wan man ka taïew. Ka pisa kumno mynta. Oh, ka thiang mynta wa. Uta dei u Mynsiem ka jingshisha. Te nang kawei ka briew pan cancer. Ha kine ki sngi ba dep. La cancer ba sngewthuh hi. Te une u Mynsiem jong ka jingshisha u nongpynkhiah. Hukum ïa ka ksu cancer. Pat, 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 pat. Ka phet ka ksu cancer. Ba katto kane ka briew la sting. Hadien suki suki la lah ban bam. Rung ban bam long dih um long dih sha. Uta u Mynsiem ka jingshisha. Ka pyrthei kam lah ban ngeit, ba kim ngeit ki doh. Hap leit sha bilor, hap leit kum kati. Ba jingkit ka pisa. Sei ka pobang. 10 lak, 20 lak. Hynrei u Mynsiem jong ka jingshisha. Hangto, hangto phin ïohi. Haleluya. Blei jong ngi ba khraw. Haduh mynta u dang pyni ïa ka ba ha u bangeit, u ba ïai ka jingshisha, u pynim, u pynkhiah, u pyllait. Ta dei, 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 dei ka daw. U Mynsiem jong ka jingshisha. Une u Mynsiem jong ka jingshisha u leit beit ha kine ki briew kiba kohnguh ban neh ïa ka mon U Trai. Amen. Ngin pule ïa phi na ka shithi kaba nyngkong Ïoannis. Kren ïa kata mynta. Ai nguh ïa U Blei. Haduh kane ka khyllipmat don u Mynsiem jong ka jingshisha. Oh, ngan pule. 1 Ïoannis 3 lynnong dkhot kaba 23, 24. Ba uta uba sumar ïa kita ki hukum jong u, un ïasah ha u. Ba u ruh uta, te da kane ngi tip ba u ïasah ha ngi na uta u Mynsiem ïa uba la ai ha ngi. Phi tip balei ngi donkam ïa u Mynsiem Bakhuid? Ha? Balei ngi donkam? Ma u Mynsiem Bakhuid u dei u nonghikai ïa ka jingshisha. Phi tip balei ki bun ki balang mynta la bun, la pan ksuid ki briew kim nud ban wan hangta, phi tip? Phi tip balei tang u Paul u pan ksuid pong ïa mane? Long me oh. Lai kulmar ka balang, ym dei ne? Ym dei kumta. Phi tip balei kim kwah ba ki para bangeit kin pan ksuid pong ïa mane? Nga te nga kwah. Ym dei pastor Steve kwah pan ksuid ki briew, pyrkhat, dei ki pastor. Ba bun sa ksuid te. Peit phareng ruh ka ksuid tu, ka dei ka ksuid tu. Peit phareng thad ruh ka peit ksuid, ka ksuid tu. Peit carton ruh kam long. Kato dei ka jingkwah, jingshisha ka doh. Ite balei ki Khristan mynta ki tieng tang shu pan ksuid ki para bangeit ba balang. Ka daw ba la kren ïa u Jisu. Jisu u ong ïa u ksuid u ong, me wat ïa, wat nym kren. Wat nym kren namar u tip, u ksuid u tip ba u Jisu u dei u khun U Blei. U tip ba u dei u Jisu u Khrist. Te dei daw u Jisu u bishar ïa ki ksuid ban kren. Mynta em, lada don u pan ksuid ha balang jong phi, kumba me ban duwai ha nga, kumba pha. Nga ithuh ki kam jong me, me leh hangta hangta. Nga tip pha ba jinglong pha kumta kumta. Pha ka leh ban leh, pha ban duwai ha nga. U ksuid u tip. U ksuid u tip paidbah. Ba dei ka daw. Haba don ki briew jong U Blei ha ka jingshakri, ha ka balang, kiba ïaid ha u mynsiem jong ka jingshisha, ki mynsiem bymman, tang hapoh 4 minit ki la phet lut ki ksuid. Namar balei? Don u briew jong U Blei ha kata ka balang jong phi, ka balang jong phi ka im. Amen. Lada ngi nongïalam jong phi ngim matlah, phin ïa matlah lut baroh. Hynrei lada don ki briew kiba ïaid ha ka jingshisha ryngkat bad ka jingpynrit, ka jingkohnguh, ka jingpyndem, u Mynsiem Bakhuid un ïarap, un hikai ïa phi. Phi la thoh hangne, na uta u Mynsiem ïa u la ai ha ngi. Ka kam ba ka trei ha ki briew ki jong U Blei, ba U Blei u la ai ban pynim, ban pei ki ksuid, ban buh kti ïa kiba pang, ban ïathuhlypa, ban kren ïa ki jingai jong u Mynsiem Bakhuid. Kita ki jingai jong u Mynsiem U Trai, u Mynsiem jong ka jingshisha, kren ïa ka jingshisha. Paidbah jong nga ha U Trai, ha kane ka nohphai sngi, une u Mynsiem jong ka jingshisha u dei uba ai da U Blei. Nga ainguh ïa U Blei, U Blei u ai sngewbha ïa nga kane ka jingai. Naduh ba ai U Blei ïa nga kane, nga ïohi shisha ïa kata, nga da burom shisha ïa U Blei. Nga ainguh palat ïa U Jisu, ai sngewbha U Jisu ïa nga kane. Te dei da u bun u bishni ïa nga mynta. Nga te nga ïai beit, u bishni, u bishni shuh. U bym ngeit, ka bymman. Nga te nga ïai beit, kumba long Moses, kumba long Joshua. Ïai ha ka jingshisha. Ïai beit. Ïa la u pat. Duwai beit, beit, so beit. Nga ainguh ïa U Blei. Kumba kren U Blei ha ka jingshisha Peter. Ka sa wan ka leh lang thari ko la wan, ko mar pada. Hangne ha shnong jong phi, U Blei u kwah ban pynkylla ïa phi na ka jingdum sha ka jingshai. Hangne shnong wan na ki. U Mynsiem jong ka jingshisha u ong kumne ïa phi ki kynthei, ïa phi ki shynrang baroh. U kwah ïa phi ba phet noh na ka jingdum sha ka jingshai. Leh noh. Tang ni 10 bnai shuwa. Bnai January haduh bnai ba 10. Te sa peit bnai November, bnai November, bnai December, shaneng phin sa ïohi jia ïa ka shnong jong phi. Ha kane ka shnong jong phi, ha u bnai November, December, shaneng. Sa peit. Shuwa ban kut kane ka snem, bnai November, December, ha kane shnong wan na ki, ba kiwei kiwei ki shnong, sa peit. Ta da u Mynsiem u kren. U briew u bym ju rkhie u sa rkhie noh. U briew uba sngewsih u sa kmen. Kata kan jia, ka sdang naduh u bnai November, December, January, shakhmat, sa peit kata. Wat ïa phi ruh kiba don ha kane ka jingïaseng. Ta dei u Mynsiem jong ka jingshisha ba u buh ha ka dohnud jong nga ban kren sha phi. Phi ba don u bah hangne jingïaseng, u pang ryndang hangne jingïaseng, nga wan ka jingpyni to Trai. Don uwei u briew hangne jingïaseng, ryndang jong phi la tyrkhong. Wan sha khmat tibit, ngin duwai ïa phi. Don uwei u briew ba tyrkhong ryndang hangne jingïaseng. Haleluia. Don uwei u briew, ym dei ar, uwei. Tang uwei. Tang uwei. U pang ryndang sa wan hangne. Sa wan em. Ta da u Mynsiem U Blei u pyni ba ka pyrthei kam lah ban ngeit. Kumno te pyrshah tip. Tip beit, blem tip, tip beit. Balei ym tip, tip beit, nga tip beit. Balei nga tip, namar balei u pyni ne. Balei nga kri khang tala 2009 ïa phi. 2009, 2009 nga ong khang tala ïa mane. Ym don ba sngap, ym don ba ngeit. Ynda la jia phai la khang lut baroh. Tang khublei phi me lut. Phai shi injection, phai shi deng mask, phot, phai ïa ting ngeit. Ynda la jia phai ïa ngeit. Phot. Ym don ba ngeit ïa u mynsiem jingshisha. Ha? Ym don ba sngewthuh. Te balei u Jisu ban wan? Balei u Jisu wan 2020? Naba 2020 u pyni ka dak ka warning. Final. Nga la kren 2020. Shuwa ka lockdown ong ka final. Mar final. Lockdown. Lockdown ba shu shad. Kiwei ïa tieng. La kren. La da kren. Ban mynta ïa u mynsiem jong ka jingshisha ki briew kim lah ban ngeit namar kim ïohi. Mynta lei nga la kren naduh 2021 haduh 2030, u lait u bali, ïa u lait bali, u ta peit. Bun, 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 mane bun sto. Nga la ïa beit. 2021 haduh 2030, u dei u lait ba tyngshaiñ. Ha ki briew ba ïaid bad u mynsiem ki dap da ka jingkmen. Sngap ha phi ba kiba ïaid bad u Jisu ki kmen. Hynrei kiba ïaid ka doh dap da ka jingpang, dap shadem. Mynta lei u wan phah duwai pyrwa. Ka kong balei ne pastor pang klong snam to. Wan shiwei pat balei ba pang klong snam. Wan shiwei pat pang khlai, wei pang khlai, pang kini, pang kita, pang kita, ne kine shadem. Oh. Mynta 2024, ba bun ki jingpang kita. Ba wan na pyrwa, ba phi sah hangno, oh sah hangta. Balei, oh nga pang klong snam. Ong doktor ha Boston, oh nga tieng mynta, ni pastor nga la tieng. Wan shiwei kong, balei kong, ani kine shadem. Ong doktor pang klong snam, ani ki khun jong nga dei rit. Phi leh ong. Nangne shakhmat dei long bun. Dei long. Namar 21 haduh 30. Ha ki pyrthei, ha ki jingïa, ha ki pyrthei doh. Ki briew shakhmat ki kulmar. Namar kim lah ban ïa lynti. Namar naduh 2021 haduh 30, u dei u lait ba leh ba tyngshaiñ. Ha ka pyrthei doh, u dap tang ïa ki jingkynad, ki jingkulmar, ym don jingsuk. Ki jingïakynad, ka thma, ki la ïeng ka thma, u sha ym da pynkut ar snem. Ba ka ki sha Israel. Nangne shakhmat ne, haduh 2030, shi peit kai shi. Nga phi leh ba ïa u Blei de. Jong amen. Kmen beit, shi shad beit. Ki bym sngewthuh. Kim ngeit. Ni pastor sting wa ïa ka Bible. Pastor sting kham bun wa ïa kane. Hey. Let's go. Kane katba. Katba jong nga kane ka aiñ jong nga ba khlaiñ tam. Dei ka Bible ka ktien. Ka nongrim jong nga kane ka Bible. Ite balei nga ïalap man ka sngi. Balei pastor sting. Kmen beit namar nga ïa ka Bible. Bad u Jisu. U Jisu ba nga don na paralok u Jisu ki thoi bi. Nga u Jisu kan, mai Jisu ki. Ïa. U Jisu ki ïa la bota. Ki ïa la u Jisu. Sukong ko beit. Ka ba su sukong ko. Ki ïa la ba wan ki ki. To. Le kam do ki le. Leit da ka jingkmen. Te mynstep me slap ko Jisu leh no slap. Me ko slai. Mynstep mynta me jingïakhih. Me shabar. Oh slap. Leh no Jisu. Oh me ko slai. Khie khie biang. Nga khie biang. Nga khie 10 baje. Mynta. Nga paralok Jisu ka suk. Ong ïa kumta, leh kumta, kumta, kumta. Khie leh. Hei mynta. Ïa ïa. Mynta leh, 2024 haduh 2030. 6 snem nang don, sa peit. Kine kiba biang ba sa bukut, kin kulmar hi. Balei kumne, jia balei kumne, balei sha balei, balei. U dak jingkylli balei sha balei, dak jingkylli ba heh, ba heh, ba heh. Man ka sngi. Kumtu khwai, sa khwai, sa khwai. Ha pyrthei. Hynrei kiba ïai ka jingshisha ki nang kmen, ka nang mynsiem nang kmen, shad kum u shad kin David, u David shad, leh kmen, risa, kynhui. Ki mut kumno? Phi kwah ban ïai ka jingshisha ne phi ïai ka jingjynjar shakhmat? Uba ïai bad U Blei ne shakhmat dap tang jingjynjar. Kynmaw. Sona. Hei, paidbah. Phi kyllut ne. Ha? Nangne shakhmat ne thui phi. Ki bym kohnguh, ki dap jingjynjar. Mane dap sdang. Katba mon. Ka ong ki pynlong kat wa ngait. Kat wa ngait. Ki pynlong ïa kat wa ngait. Kat wa mut. Ki u nang ni, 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 ni. U kah dih kian dang dih shisha. U kah bym kut bam shisha. Bym kut skedang dih shisha. Dan mo ïa pastor ki skedang pop si. Nga mo ngo long pop te ko dih dih shisha dih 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 ba dih. Ngam kham dih dih. Ong ta dih. Ynda poi ne ryndan se wan pat duwai. Ynda wa pisa ma nga dih pisa ma phi dih. So ha kane ka pyrthei katba mon. Leh katba mon, tuh katba mon, bam katba mon. Kat U Blei u ong ïa phi wat tuh wat klim. Phi ïa klim ïa tuh dei leh ka mon. Haba U Blei u la khang hukum dei. Lai ka dom. Hynrei ngi pynkheiñ ka dom U Blei dei. Kumno ngi tip u mynsiem ka jingshisha? Heh. Kumno ngi tip u mynsiem ka jingshisha? Haba ngi kum ïa U Trai. Ngi kham ïaid bad u. Ngi kham pynsngewbha ïa u. Namar kata ka daw ki bym kohnguh ne shakhmat sa peit kaba long katkum ki leh. Ha khmih nga wan kloi ngan ai ka nong ha uwei pa uwei katkum ka jingleh. Ha khmih nga wan kloi ngan ai ka nong ha uwei pa uwei katkum ka jingleh. Hynrei u Pastor Sting la ïaid ha ka jingshisha. Nangne shakhmat ngin ïohi tang ka jingsuk, ka jingkyrmen, ka jingjop. Haleluia. Kumno u Nongrai Samson, ka jingjop shakhmat, ka jingjop shakhmat da ka snam u khun. Ha kane ka 9 tarik jong u bnai February, wan uta u ong kumne ïa nga, sngewbha. Ong une u ong, sngewtynnat palat, sngewthuh palat, sngewthiang palat. U ong kumne, ka 9 tarik bnai 2 jong kane ka snem. U ong kumne ka kyntien, ong uta u ong, nangne shakhmat ka jingjop, ka jingjop da ka snam u Jisu. Tang kata. Nangne shakhmat ki ban kohnguh ïa u Jisu ka jingjop suda. U bym kohnguh hap shapoh. Nang hiar, nang hiar. Nang hiar ka business jong ki, nang hiar, nang hiar, nang hiar. Phi kyndit bynriew, lada ka ban kiew ka business jong phi, ka ban mut phah sha u Jisu. Phim kwah ka business jong phi kan hiar. Ngan kren mynta, U Blei u ong, ki bym kohnguh ïa u Jisu, ngan pynhiar noh ka business ki jong phi. Lada phi kohnguh ïa nga, lada phi bud ïa nga, nga pynim ïa phi. Sa mynta wan kren Mynsiem Bakhuid. Tu shi Sunday nga ïalap hapoh Trampleng. Oh, skhei. Ka jia sha. Tang ïathuh. Phi kwah ban tip, sa wan ïathuh, ngan kren phi ïa kawei ka bynta. Tang kren tang ne. Kwah ban ïathuh ïa phi ba kane ka khubor, une u mynsiem jong ka jingshisha, ka pyrthei kam lah ban pdiang, sa peit ba kane ka por, ha kane ka khyllipmat, u Mynsiem jong U Blei u ong, ka business jong ki bym ngeit ïa U Blei kan hiar. Hynrei ki bym kohnguh ïa U Blei, U Blei u sa rah, rah, rah ïa phi. Sa peit kata ka jia. Mut dei u lain. Kane ba mut ine i lam ka jingrwai. Kaba nang phah une u mynsiem ban kren. Sa wat te, ngan kren. Phah to na phah. Ngan te mynshuwa ong ïa nga. Khang tala ïa mane. Kren beit khang tala ïa mane. Ba dep kren. Kap jia. Mynta ha wa lynti ong u Mynsiem U Blei. Ym dei phi ba kynnoh ïa nga. Dei u Mynsiem U Blei u ong ha kane ka jingïaseng. Ba ki briew kiba kohnguh ïa U Blei ha Meghalaya, ka business jong ki ka ïar noh. Bad U Blei u kyntiew noh ïa ki khun sbet, kita ba shaniah ha U Trai. Risa ma ma ma. Hi lo bo re se. Thori ma hi se ko hi a o ra ma. Kumne U Trai u ong, ha khmih nga long kane ma phi. Ta u Mynsiem Bakhuid. Ta nongthuh lypa.